Wat hadin bagala syakin tha ya ka jinglet kersan ka United Democratic Party UDP ya ka sorkar ka bayalam ka NPP. Hindrayu President ka West Khas Hills District ka UDP uba jambor war uloong ba ka jingdan ka UDP ya ka sorkar kan long ka jingto ya ka jait benriu. Namarba kan khanglat ya ka sorkar banle ikinugi kampursha ya ka jait benriu bat ka jela. Habakaran ka khatway tarik uyayong aja arpulai uba jambor ulapun kan mau bahakisnem ba ka UDP ka dan hakaliang pursha ka sorkar ka bayalam ki wei ki sengsan perthei ki la lemon hadu baklawan ra ya ka jingma ya ka jai benriu bat ka jela ula ai nuksa baha usnam ahajar khatlai hadu ahajar khatpra hakaba ka UDP ka dan hakaliang pursha ka sorkar bayalam na ka kongres kala pursang bantombor ban pindu bor ya kirang basnong kala khangla di jing khai doyong bat ki wei pat ki mat ki bakhta ya ka jela uba jambor lapun ksan baga jingdan ka UDP hakani ka sorkar MDA2 kan yarap shibun ban pikir ya ki kam ka sorkar pursha ya ka jat benriu baru longru bakan khambha bandon haying sheja banyui ayu kile banya ka ba syukur kat nabar nagaleng junga hadu mentahi ngadam bat kumu presiden jongka UDP West Khas Hills District nomor ba tat hadu mentahi ngin pat semaya penbaik ba ngin ya piano ba ngin form no la ka jong ko budi na ka benta West Khas Hills District ba ke Eastern West Khas Hills District oi ngam ong ba kan ni kan ne sa kum ni tenrei kala dan ka jing keren ba nisi hapo jong ni usna ngin sala ban organize no bangin form no la ka jong namar bangila long la ka jong ka district tingin form la ka jong ka budi jong ka UDP West Khas Hills District ba ka UDP Eastern West Khas Hills District dan reitat hadu menta hi ngimpa kat bangim pat la ban form je ngidang ya long ka wei je ba ka ne ka jing lek jong ka UDP ban keshan ya kani ka sorkar MDA2 balayalam da ka NPP ka don jing ktaan ya ka parti UDP hadin nang ni syakmat bedai bat ka sanhima sima apo ka West Khas Hills District bat lani wat hadu ka state hi berkuai te nagalyang juga nga sudan ban pensai kumni ba kajinglek penyeso lani kajinglek ai jing kersan bun am kambe kajing penyeso kajinglek ai jing kersan jong ka UDP ya ka sorkar MDA2 ka pementa hapo kajing yalam jong ka NPP kidon artli kinongrep ki ba nga yu i kawai galong ba hadin ba ka parti UDP kumba ki ni pai ba khamtam no po khasi jantia nadu shwa ka election bar hakapor election kila kwa ba ka sarkar ka batmai ka ban form lani ka ban thau den ke election arhajar arpulai kadai ban long ka sorkar ka ban yalam da ka parti trairi lani ka parti riulum but ka jing khime lenti jung ki pai ba khamtam ka si jantia long ba kinyo ru chief minister wadai na kani ka chak ban ri ka jogi tenrai kani kam shimla urlong nakadaw ba ka mandir jung ki pai ba ki ayangi tangkum tu ya ka parti UDP tang khat wengot but ya ka parti ya ka PDF tang arngot nang ta ya ka SPDP arngot but ya ka VPP ya sawngot te ladangi khenyi ki niki ki MLA jong ka parti riulum ki bechok akan nika election arajar arpulai menta kemut ba ngin nempat poi tang marsiteng ru bangila ban form lani ban yalam ya ka sarkar te hoit kala don ka jing persang na kalian ka parti UDP ban convince ya kini ki para parti riulum bat kumju ru wat ya ka kongres
party congress bat ya ka all Trinamool congress na kabanta banya join dan ya banya perkhat kumno ban form ya ka sarkar ka pathamai ha ka jingalam jong ka party UDP kumbang laong ka daw ka banengkong kalong namar ka jing kenpat jong ka party NSPDP ki MLA jong ka bandan ha kata katup na kabantaban ya perkhat ban form ya ka sarkar ka ban yalam da ka party rulung te namar bum don bum boisu sa kata katong te nagalang ka party UDP kala simno ya ka rai ba kanlek ban ai jing kersan ya ka NPP na kabantaban yalam bat thau ya ka sarkar hakan ya kesenang arajan alai ka kata kedai ka poin ka banengkong bat ka poin ka arpat ka banga dan ya ka ban pensai kum presiden jong ka UDP jong ka West Kasihan district ka ba ladangin late sa ka history jong ka UDP nado haki arhusan senam ha ka jing i ka jong nga shamba lada ka party UDP kadon buat lada kamla ban yalam ya ka sarkar tenrei haba ka lek ya ka ban ai jing kersan ya ka nu ka sarkar ngayo i ba ka don ka jing mentoy bat ka jing yada ya ka jang benriu jang kum ka parti rulum ka bijang halor ke nongrem ban yada ya ka jang benriu wat lada kamkot ya kata ka jing bun pai ha ka jing job jong ki MLA ban yalam lani ban thau ya ka sarkar tenrei ha ba ka don hapo kan sarkar ka bala yalam da manu kala bandai ka kongres kala bandai ka sarkar jong ka NPP kum bakalong mata ngayu i bakalong pat ka jing kerkhu ya ka jing benriu jong i baling ong kumta lada nga penken mau let's say hakan igapor lada piken mau hakasnam hajar khat lai hadu hajar khat pra hakapor ba ka UDP ka don hakalyang persya kamdon haka sarkar ngiyo i ba day hakite gisnam ba kimi kini ki an ki bakta si saya ka jabun day hapo ka tay ka tem hajar khat lai hadu khat pra balaya lam ya ka sarkar hapo ka jela mekhalaya ka jungi daka party daka national party ka party congress kidan hadu sahabat santli ki an ki bakta ya ka jabun jungi ki ba penjari ya ka ni ka jela ka jungi kawai lada nga kumpen mau ka long ka jing mi katuka an banong ba anum syashu ye kirang ba snong bakin isu ye ki residential certificate sya anum ithu shu ye ka bor jong ki dor bar snong ngayu i bakal kata si saya ka jat benri wajung kadai ha kadai ka snam ha ka ba ka UDP kadon ha ka len persya kamdon ha ka but kadai ru ha ki tai ka tem arajar khalai du katpra bakala mi ru katuka an ha ka bidai ba ka jing khangti du yong ka jing khangti bat chalan yu du yong kabala kta ya ki bubun ki brew ki bala ya imja na utei u marpo khando chongkani ka chala hakani ka chala ka chumi but kadai ru ha ka tai ka snam gitai ki katem ngamut banong bagalami ru katukaan ka bidai bat ka jingkang ti mau ti siap ru kabala kta si saya kinong kendong kichumi te ngayu iba ka jing mi jong kini ki an ki bakta ya ka jing penri ka jumi probor ki jumi ha ka por ba ka UDP kamdan ha ka liang secha tiladangi ya pai ya ka haki weipat kitem ki ba ka UDP ka dan ha ka liang sensar
ngayu i baki duna kita ki ain ki ba mi ki ba kta ya kajak penriu kajak namar ngi ngilong kajak penriu ka ba kerpang te berbor ngi jukwa ban penne ban pensa ya lagi jinglong ki ba kerpang ki jumi kum kajak penriu te ngi i kene ka tem ka bala dap arajar arajar khapra du arpulairu haka ba UDP ka don haka sorkar te ngi iba kiduna kini ki ain ki ba kta ya kajing penriu kajing tingi kerman ba kani ka tem ka momentaru kajing donjong ka UDP hapok kani ka sorkar ka batmai menta ha kajing yalam juk NPP se kan long ka kajing kerkhu ya kajing penriu kajing ba kinum dan kinu ki ain ki ban mi se ki ban kta ya kani ka senchar ka khadar lene ya kariti ka tusto khamtam yang ikum kajak penriu namar baling ongkum ta berbor kinu ki rai jong ka kenhun menteri ki rai ki ba ban pentri kam lada ki long ki ba ya dei na ka benta ki balong persya lene ki balong ki ba pediang haka jela prokoi karai ka bakut hi ka berbor ngiju iba kadai ka kenhon menteri te ka jingdon jong kini ki arnut ki rangba ki jungi kum ki minister hapo ka ne ka sarkar ka patmai te ngi kerman bakin dei ki nong yasai na ka benta ka bhakamya jong ka jela ban na ka benta ka bhakamya jong ka jak menteri